Kata kein mei heh. Ka da thar kdang ïa phi mo. Jerry, nga lap ïa ka Khadduh mynta. Ka ong ba ka leit sha ïing mei heh ne kumno ne. Tip mei heh. Man ba nga thiah em. Nga ju phohsniew ruh ma ïa i. Kata kein Jerry, ka shait long hi kita kiei kiei baroh. Phi tip Jerry. Phi tip Jerry, ïa ka jingïeit em, phim lah ban thied bad phim lah ban die, phim lah hi ruh ban tyrwa ïa kiwei. Oi, nga la mad ïa ka. Jerry, nga ithuh na ki shyllangmat jong phi ba phi don jingmut ïa ka Khadduh. Hynrei katba ka Khadduh pat ka itynnad bad ka don jingmut ïa u hynmen jong phi. Mei heh, balei phi ong kumta? Phi tip haduh katno ka than mynsiem jong nga. Mei heh, to ïarap lang sa ïa nga ha ka jingshah khot jel. Ïoh ba lehse ha kawei ka sngi sa kylla. Ka long kaba eh ban pynlip ïa ka ding kaba klang da ka petrol. Tang lada phi dei u briew uba stad em, ha ka por ba ka ding ka dang klang, phi kloi ban khawieh noh da ka um. Hangta hi kan sa lip noh. Mei heh, hato ka dang don shu ka lad kum ïa nga? Tang ba ngan lait na u slap, wat la ka long tang kum ka shatri ruh, lait ba ngan jhieh. Pyrshang Jerry, ïoh kumno re kumno ba phin lait na ka jingjhieh. Bah. Oh, Bah. Oi. Heh, shim ne duma jong phi. Balei pat slem? Slem ke? Hap. Balei me la kylla ka jinglong? Sngewthuh hi kein Bah. Hap. Me la sdang heh mynta. Me la ïaid la ka mon ka jong. Nga la heh te Bah mynta. Khublei shibun ba phi la pynheh pynsan ïa nga. Wat la ym don shuh i mei i pa ruh. Hap. Me pat sngewthuh. Phi te ba stad shisha, tang ba phi la klet ban peit ba mynshem taïew nga deng da kiwei ki jingdeng shkor. Katba mynta ka sngi pat nga la deng da kiwei. Ka ñiuh Khadduh, shu ong ïa nga tang shi kyntien. Phi ïeit ïa nga ne phi ïeit u nongsharai masi? Kan pher aïu, wat la u dei u nongsharai masi ne u nongsharai blang ruh. Balei phi wan shong hangne marwei marwei, haba phi la ïohi ïa ka ïing bym don briew ruh? Nga wan ap ïa phi, namar nga la tip lypa ba phim don ha ïing. Te phi la tip lypa ba ngam don ha ïing, balei pat phi wan shong hangne ha phyllaw ïing? Ki da ïohi ki briew kin ong kumno ïa phi? Mut ong kumno kumno ruh, nga sngewpher ïa u ïa kata. Tang ba Khadduh. Ngam kwah ban long maw jingthut ïano ïano ruh. Phi mut ïa kaei kumta? Ka don ka jingmut, nga mut ban ong kumne kein. Nga la kylla. Ngam tharai phi, katba nga nga dang bam ja da ka kti kamon. Syndet syndet ngan bam ja noh da ka kti kadiang, khlem da pyrshang. Ngam tharai phi ba kan lah ban long. Nga la sngewthuh ka jubab ka lain jong phi ka dang don bad phi. Tang ba ngam sngewpher ïa kata. Oi, baroh shi katta nga la phong ka shithi kaba dum rong. Hynrei mynta pat phi la ïohi ka jingkylla. Kan pher aïu kata ka rong sopti kaba phi phong? Kaba jingdonkam ka long ba phin kylla ka jinglong kein. Khadduh, ha jingshisha nga la sngew lehraiñ da wan ïuh kjat hangne ha ïing jong phi. Hynrei ngam wan ban ïa lecture bad phi. Phi ong kumno ba phi lehraiñ? Phi lehraiñ ïa kaei? Kan don ka jingïapher. Peit shuwa phi ïa lade seh. Mynshem taïew mihngi kynduh phi phong da kawei ka rong. Hynrei mynta sngi pat phi phong da kawei ka rong. Phi te ba stad shisha, tang ba phi la klet ban peit ba mynshem taïew nga deng da kiwei ki jingdeng shkor. Katba mynta ka sngi pat nga la deng da kiwei. Ka ñiuh khadduh, shu ong ïa nga tang shi kyntien. Phi ïeit ïa nga ne phi ïeit u nongsharai masi? Kan pher aïu, wat la u dei u nongsharai masi ne u nongsharai blang ruh. Khadduh, kumno phim lehraiñ kine ki sngi ba mynta? Ki briew baroh ki wad ïa ka jingnang jingstad. Katba ma phi pat, peit ïa nga se, ka riam ka beit, ka ktien ka thylliej, ka jingnang jingstad baroh nga la biang lut. Jerry, phi mut nga dei kata ka kynthei kaba phi mut ne? Nga dei ka khadduh. Wat pynlong ïa nga kum uto u sohpailen uba pynur lane pynmynsaw ïa ki briew. Jerry, ngan ong ïa phi kawei. Ïoh lehse ka lah ban ai jingmyntoi ïa phi. To kynmaw ba ka jingïeit ka wan tang shisien ha ka jingim jong ngi. Bad lada ngi kum pynmong noh ïa ka, kan phet noh. Kan ym lah ban wan phai shuh. Ïoh lehse phi ïoh ka jingïeit kaba ar, tangba kam shong trai ha ka dohnud jong phi. Kata kaba jynjar. Bad to tip ïa ka jingïeit em, phi hap nang ban pyndonkam ïa ka. Bad lada phi nang ban pyndonkam ïa ka, ka long thik kum u symbai tyrso, wat la phi bret hangno bad ha kano kano ka jaka, u kloi ban sei lung. To khadduh, ngan sa wanrah u symbai ïa phi uba kham pher na kiwei. Khadduh, to ong tang shi kyntien seh, balei phi kwah ban kren kyllaiñ kumne? Nga la sngew ktah khlieh nalor ba shit sha ka sngi. Kino phi Jerry, phi la sngew ktah khlieh em? Khie leit noh sha ïing bad sa dih da u painkiller, khnang ba phin jem noh ka jingktah khlieh jong phi. To khadduh, ym lei lei. Jerry. Balei lei, me la ïapher, me long kylla bha mynta, nga ïohsngew ba me ym shong shuh ba ka long. Em pa, ym shong shuh, namar ka lok ruh ka kheiñ ïa nga ba nga dei u briew ba nga bun kynthei. Sngewsynei ma ïa me, tang ba la leh kumno ma. Ha ngi shynrang te ka hok kam ju don. Wat la ngi leh ïa kaba bha tam ruh. Balei me la lait slem sha leh na jail? Nga ïohsngew ba me ruh me shong ha jail em lei. Kito baroh em lei ki shu long kum ka jingsneng ma. Na mynta ki briew baroh ki tip. Ne kaei ka daw Slick Paul me shong jail? Me nga kum pynïap ïa ka tu me ka sniang, ka sniang kynthei me jong ka kong Pathaw. Tang katu ka daw la shong ha jail. Paul, kumno lei ha jail? Wat la nga nga ta kait kynthei haduh katne ruh ngam pat ju poi mynno mynno ruh. Ha jail te ma Jerry. Ka jia ruh, ka jia mynïoh, ka jia te mynïoh beit. Tang ba ka jingthiah kam biang. Ka painkhana kaba sma. Shu long beit ni ban batai ruh. Shu kynjing. Tip. Ei Jerry. Kumno nga ïohsngew mynta me sdang ban pyrshah sa ïa ka khadduh Slick? Oi keiñ Paul, ym dei tang ba nga pyrshah, hynrei nga la bud tdong ruh ïa ka. Tang ba ka jynjar me Paul. Ka jubab jong ka ka long da khongpong, da kaba ong ba nga ngam dei u nongtuh lok ki briew. Ani ka por kaba dei. To mynta Jerry. Mo, nga nang ïaid noh nga. Shong shong mo me dei. To me. Oi Jerry. Da long ba lah te pynpaw lang mo ïa ïa. Me heh na. Lei. To me, tang ba nga ruh nga sngew sheptieng me. Ba lehse nga ruh nga hap ban shong jail. Kam lei lei, to sa shu try lei. Long lei nga.